Nga da isynei eh kuba ba ngan peit ïa phi. Ngam tip balei, imat don kano re kano ka daw ka pynlong ïa phi ba phin tuh ïa katu ka video jong nga. Phi donkam pisa eh ha ïing ne phi isih, phi shun, phi shrai ïa nga. Kumno phi nud ban thok pleng pleng, phi nud ban ong ba nga kham text ha katu ka video jong phi, haba nga tang shu ïohi nyngkong nyngkong ha ka YouTube channel jong phi. Nga la da request eh ïa phi ba phin weng bad delete noh, hynrei phim patiaw, phi khlaw kyreit. Phi leh tip rule tip aiñ, phim tip mo ba khlem ka jingbit ruh ym dei ban tuh. Nga tang kaba rit eh ka dur khlem da ïoh jingbit, ngam nud ban tuh jong kiwei. Phi pat thik thik phi post ïa katu ka video jong nga khlem da ïoh jingbit na nga. Dei ka jingkwah pisa palat, kam dei kaei kaei ruh. Nga isynei man ïa phi kuba bad ka jingthad jong phi ïa nga ka long pynban ka jingkyrkhu ïa nga. Khublei shibun, phi dei u nonghikai YouTuber ba stad na kiba stad tam. Phi tip bha ruh ki rule ki aiñ, tang ba tang kawei ngan kylli ïa phi. Hato phi nud mo ban thied bam khun ha ïing da kaba phi tuh bad pynjaw ummat ïa nga? Hato phi khlaw kyreit rah kti haduh katne katne? Phin lait shano na ka jingrah kti U Blei ïa phi? Namar ha katu ka video nga buh tang shiphang ha Insta ba nga ïa shrut bad kawei ka briew. Hynrei dei tang ka jingleh ka jong phi kan sa viral kumne. Ngam dei ba nga pynviral khnang ma nga. Haba tang shiphang nga la delete noh, kumno ki la ïoh tuh? U Blei un map ïa phi. Hynrei tharai lada phi dang don ka mynsiem, ïa tip lem shuwa ba phin upload, phi la dei ban wad shuwa ïa nga ka trai ne pan hi na nga. Bad ruh phi lah ban delete haba la request bunsien ïa phi. Shano kuba phin lait na ka jingrah kti U Blei ïa phi? Phim pyrkhat shuh ïa ki khun ki kti jong nga ruh. Phi la sngewthuh bad sngewsih lada phi ïohi kumto ïa kato ka video jong nga. Nga isynei man ba ïa phi bapli. Hato ngin ïa peit ïa kine ki comment, bun kiba ïaroh kiba beiñ ïa ine i Shisha Nongrum. Kaba nyngkong, kajuh shi kajuh itei i kong Shisha Nongrum. Haba phi bakla hi naduh sdang ban thad ha social media, mynta kren kyllaiñ lada phi ka trai phim pyllait shuwa, ym don ba ïoh ne ym don ba lah ban pynviral. Sngewthuh ïa kata. Kaba ar, jingviral te na friend list jong phi ba lah bun ruh lah viral lypa, te mynta phin phah weng tang ïano hi. Balei phi ruh bakla jur kong? Ha media phim dei ban kren thala than kumto namar kylla lehraiñ pynban hadien. Nga la ithuh hi ka jingviral ka video shisien ka sngi, phin sa sngew lehraiñ hi nalor phi pyni pyrthei ïa ka dur khmat. Haba phi leh kano kano, haba dom ne ba kmen, da pyrkhat bha bunsien, ïoh ka pynjah burom pat ïa lade.